Jan arpo ye shong ye perkhat ye merjing mot bat katu kat ningot ye bo ye gajing kali balai baka jala meghale ka jongi kalom kumne kumba ka kalom hagaba por kat baka jala ka jongi ka dapan kre ye gajing dap san posnam jongka ka jobidik sian on ade ban kemen hagada ka jing dap san posnam karata ka jong breu ka dikarata ka bla ibha san posnam labian lat madong sodong las kham kim nongrim las kham ka jeng muncul berkat las kham ka yok ka kot bat kum ta ter kirodon sampo snam karata ngai ni sotu yakata ngai la de ngakren nomor boleh sampo art ligi snam khat san singi nga shutam ye ka jala tengah try ngala sotu hi ban batai hagarta ka brok sampo abanginya ye kalenti ka e dekin nongrim ki bas kham ndon shu ban ong ban khuslai ya kalau hei ya kalau syai la shiski agar ta ka ladap sanpusnam jayu ya ka jala jogi aga por bakan rakhe ta ya ka jingdap sanpusnam jongka limi ki khara samari bethu shapang ka jinglong man jongani ka jala ka be jongi aga bakat sabangi phai ki phat ba be phai saka pule puthi satrai du pet jaga koi ka khya satrai kayo ka kot ka we ni ki jala ki baduk tam hari India Thai lang mingi long satrai do phai sakalyang ka kampan roi satrai phai sakalyang jong ka khoi ka suba ni so sarong bangi long ka jat bunri o ka bale khoi nrai ka ei ka pau hakmat ya ni dei ka jala ka bajakya tam na preng ki shipau tali ka jala ki barit kong ka ta ka ka dur ka dar ko ke paidbah jong ka ka jala ka pen kre ya ka jingdap san posnam ni ong dan ayu bangin sarong bangin le kemen hagajing dap san posnam hagajing sisa ngila deban sekolah ran ngila deban bo ya gajing keli balai bahadian san potli kisnam jong gajak denti hagajaka bangin nginang kiu nginang yar arsut pat angit bat jaga kerdan ka bakhandai ne shipau nyak ki kerdan ke bakhandai ke shipau kom kire ramba ke badon gajing kit kom kire ramba ke badon ya kata kajing terang kajing anot banyo i ya ka riba ka jait banriu bakan kiu naka kerdan sekawe ka kerdan ka ki ya ka mensim ka jongi ni sokya ni nyong don kam banle e no don kam banle e nyemla sha bangin susha elam ha kita ki nong elam ke bong don kajing kitte namala de ki don kajing kit kre nganong yepi lada ki ki yat bait yat renti hagari ka jalla jongi lada indai ka jalla ka baduk lada ngimdai ke jala ke badan hakajing duna haga koit ke kya haga rap karyang bakum ta ter ke bon ke benta haga kam roy ke haga roy ke pa ano ye phi ka VPP kanumi parthai anum don be tho ite Dr.Ricky den re daga ta kamen sem ka basukya apo kajing lam kajing ba adan yom ni hap pan le e nim tep kata kalenti ka bangin lech supat ba kata ka bangin terwa supat ba ka politics ka batmai lau paidbah pedang ya ka na hendrai tangkawai ka bangi kum kinang lam jo party ye snotho ya ka ban pan khalador ya ka ne ri ka ba ichongi ya ka ban pan pan bha pan khalador ke bolong ke jingi i jingai jongi kum ka party aga por mi seng ya ka party namar kum ke nong lam jo ka party ni snotho klam da don ka jingi i jingai kalong ka bama banya khalanti khlam tip shalo ban poi kum tangi don ya kata kajing ijngai hangi ban pen pan bha ban pen klador kabo play upo hagi jing mut berkat ke jongi namarni i bangila ya rumah ko ke paidbah nado bangiyo ya ka jala ka pura hakar phuwai tarik jo banai baning ko khan khandai spa nyu pu ar o ngila kmen bayo ya kata jala ban sinsa dalade lade andre namar bangim shimyu ijngai ni poi ken ha kata ka khap ka bagi i ni don saga kerdan ka satrai do dai namar kata imi ni bo kajing shanya hauble yem te haru kapno bo paidbah un priang namar ni sotho bah kalong brio man brio dalam len au ging le ek baro la kalong kalenti ka mangiya karukom karukom kren bakum ta ter ban e no yaki ai ke barim ko ke paidbah ban jet ya kalenti ka bathmai o kamlong ka suk ban ni sotho shaikra ne kata dai namar kata ni phai kmat shoble
isbo kajing shanya bat kajing kerman hoble bat ka kamram kajongi kum kinong yalam kalom tang bangin tre shitom amang isnoto dei tang kajing tre shitom bat dei nomor kata daw kat ne upai ba uan ngano ge pi ngai ke buram shuble bagi sobat ang kubre shibon paidbah lam dei kajing tre shitom kajongi kaba pi I yangi nakawe kajaka shagawe kajaka amdei tang bangin lek ke gaban yalap election tang hangne po umsne ngeladon wan hangne ko masan se amdei tang bangin yalap election wan kren yagi jinge ke baga jaj punriu kamat yagi ke jing duna ke jing deko aga sinshar khadar ni lek kum to kaleng sodom bat krasno tanat kalong ba mentau paidbah kat sabangin lek lagalong ke tham rib hoy lagalong sa Jante Hills let sa West Castle Hills let hasor le hamong kandom kay ka ba mi kasur kalong mantate haupra nanay hakan ka poro mo katni piwan nanget piwan da ka ba jimot ya ka ba ni don benta bat ka ni ka chingat nanti ka ba thamai paneno ya ka to ka nanti ka ba rim kalanti kabawan kham for action kabasuan ya kaban penbit upat ba kabasuan ban penthame upat ba kabawan ya kaban kulari upat ba ya kabeneng ba ya khandong kabawan shu upat ba ban the upat ba kumade katiar katar kata gari ka politics upat ba kabangilama hagini ki san po art likisnam ki bangilada bat kata ka politics kapalong ya pi badanga baginya ut menta nginya lenya kat sebapai ye kendo kinok kiam ye kenong rap kat nang rap kata nang sundap kenong hikai school habtia surok banyo elaga jong ka hok ka jongki kinong tre asha habyen habya mi surok banyo ega hok ka jongki pai sikinong khairu kumtahi kibati doyong kibatrei klau kibati ma kibakhima bat kumta terter kibanya kaliru kumta oki paidbah kata kalong kajing shisha ki khon samla menta ki ot kelenya balai nawar ki bon ki jing ele kibai kendo oki paidbah lada ka sunshal khada kata ka politics kabalaya lamengi nambaki digis nambaro kibalek no ka politics kabalapan dukha mense mengai pi ka politics kabawanra ingi tang kajing kajing knyum bat pon ke kabo paidbah haga swab ga VPP kan mi o paidbah ong kumnoi ka politics ong elangnya ngela jelap ngela that ujo shujo kumjo shikumjo por election de kren kenya ka roi ka pa na dep election kai kumngi snow Roy kendiat mut nama piti ya pa sipa kata kalong kajang sisa ko ke paidbah kabang imla banlen ya kata ato gi kuat moy ke bakum kata ke politics kom ke noy lam jo voice of the people party yang haban bok do full stop ya ka bakum kani ka jaj politics ka pen sasat ngi ka pen kodet ya ka jim kat sabangi pai dai na ta daw ngi wan ban terwa ho paidbah ya ka politics ka batmai oh, how news nam ubladap MLA election let's say come on kaya tan ban smoto yang ta politics ka baklam pisa ka politics ka bamwan ya ka ban kulor ya ka breng ya ka khando o kaya tan nai ngam snow pair nai nga snow ban ai kuble ya gitu gi paidbah san hajar south park san phum remut ke bala ai ya ka jingkar shan ya nga ha ka tuga election ka bladap Amyo wat tang sigantin ko ay mo enre ka basmutanat kalong hal ko pon don ro beito ngak ma waya kini ko sning don beito ite Dr.Ricky enre ka basmutanat kalong hatin jong to election kat sebaya Babu kumno pilong doktor let's kat sab bang but ka basmutanat kalong Shish pi Babu lakum bakla tu pi Dap lawan kham kloi te ani trai lada bet kata kare ke kentien ndai bang shu thau ki don ki re rang ba ki long kme ki kun samla
Kiba andalai ya kata kajing ya nanti. Kiba plan nila bakla. Tenai nganget skam. Kumba hagal bolong hagadi kiski ki por ke menta. Ki Southly ki constituency. Ka Nongkrem, ka Maulai, ka Maureng Keneng bat ka Shillong North. Kay ka begitu ki Kanrat hagatu ki constituency Southly. Kila ibet kila Pediang ya ki Nongrem. Kila Pediang ya ki Nongrem jongga VPP. But kila no ya kita ke politics ka penbit yaki. Kila Pediang kila jet ya ka Nongrem. But kila kentat ya ka Pisa. Kila kentat ya kita ke jing penbit. But nganget skam. Kong balong menta nganget hapo unsning ru. Kong bangilet kita ke oi po artli ki constituency ki basa. Hapo kani ka Shillong Parliamentary seat. Kilai po artli ki constituency. Na kilai po realtli ki constituency ki badon. Balingong lai po kadao kalong ba kita ke lai po lagi constituency ke bangin lai menta kiong menta te long kat balong ja kat baja ngite hal prabe ba kata kalong terus mutna kaba kila Pediang menta ya kata ke politics kabadon haka kajingkit klik kabadon haka kana kajing sloto baga politics kajongi kadai ka politics kaba katkum ka sangdor ka jongle badai kata ka jet politics ka wengi don kerke mentah ka politics ka bam klam ka pisah oh you don't come ka pisah bagi let sering surum ka politics ka jogi kalong ka badon haka ya ka jingkit klik ka politics ka bangi kren kalong ka politics ka ban sangdor ya ka long ya ka lawe juga ri ba ka jet penril ka politics ka baklem nyau silang khmat ya no elu ka politics hangi ka politics ka banya don senda bat upai ba kata ka politics ka jogi ka ba menemuan tang sisian ka sansdem banya don senda bat upai ba but de kata ka jet politics ka we pilai how you snem or the pay ka raja aga por bingin let supai ba ngikor ayu upai ba ngau pai ba lada pila kesan yangi kay kabagin le kalong ngin pen bait ya katuga bha thongkam thongjam kaba kenriang kabam don kajing dukho haka kay kablaja kini ki sangwat ki sakri ki jong ki Southly constituency ki bana ka party kabalong ka jongpi balengong party jongpi nomor voice of the people ka party ka de ka sur ka jong pai ba kani ka party ka jongpi ko ki pai ba pentem kumta kini ki sakri kila yang hapo yang dorba Tuhan banyak dawa naga sorkar ban penbet ya katu bhak tungkam tungjam ka sorkar ka kentat nawar ka le setin songut tan le ayu mo kena thau perthai ayu gini di songut lai kom pa ka smotho maka bor haga sinsal paidbah kadai hapi ki paidbah ngile akumno ngile chu paidbah baru paidbah jong kari kasibar kawai uwan ban kersan arspa arpoi kenta uwan ban kersan ini hado banginda job hado baka sorkar kahap ban penkongu ban thong ya kata expert committee ban penbet thamai ya kanika policy thungkam thungjam bat nang OIP naldap campaign election ru ngilarai ba hado baka sorkar kan penbet nyanam songthai ngila mentah ka sorkar baka ne ikabadai kala thong ya kata expert committee kabalong ka jingjok ka baningkong ka jingjok ka jingjok jong VPP nei ka jingjok jong kata ka bor ka basong happy ka bane don banta batngi ha ka ban dawa ya ka sorkar ha bangi ya ka jing duna ka jing deko ngi ong ya ka sorkar penbet ya ka jing duna penbet thau thmai ka bat kum tangi kermen skam kanong kum taru game artatin bakan hap ban penbet e paidbah hangi kita ke politics kalong kata kabah bangila jit yakini kita ki sakri ke bala terwa yala de kong ki sakri ni soto baka kamram ka jong ki sakri kalong banne ayu tang banne hok de nam de da ka kamram jong ki sakri kalong tang banne hok ko ki paidbah pan suai nuksa MLA scheme kabla sedang nadu senam kandai spa kandai kowe kabang kren nadu kapor MLA election ngan penkan mau yang ini kan kapor ku ki paidbah bah ke MLA scheme kumbakalong mentah
kabaga sarkar kalamang shau paidbah jong ki hru photri ki constituency kalong 6000 lai spa lai phonyo lak 6000 lai spa lai phonyo lak kabalong kataga MLA scheme kabaga sarkar kalamang shau paidbah lemba uta ne kataga shakri kabau paidbah ulajit kamram ka jong shakri baga shakri kebalong kita ki shakri jong ki kendrat kebala jit diki kalong ban sam hok ban le hok ya kataga scheme ala dah ka jala ka ba it ka jongi lada ki MLA paro hru pho ngot nado ba yo ya kataga scheme house nam khat khandai spot khandai poi kela sam hok kela le hok nanong pi haga jala ka jongi aram dom su le se bakla ong ke yeng ta ki skum aram yo isu kum ba jong yu badan ke yeng ta kiten penyang syarak namar haga ni ka scheme ka don ru haka ya kata ban sam sigita ki bom don yin don sen ban maromat pan he ki kamera bat kum ta ter ala da kita ki hindru phongot minus no uni ramba jogi iba nado arajar pla do arajar khapla ila shakri hok yagi kenda hante hapok nongkrem pidep kapno yeng kilayo kita ki yeng ki baduk 6000 yeng ilayo ya gaban penmang nalor kiwai shau paidbah jong chete kendrat jong i hante hapok nongkrem ala de kiwai ru kelale kumta atrai ga VPP ru kanom mi partai ane habangi i yakani ka jingle bam hok kajing sansar bam hok kajing sansar ka berada bangsa den ta kada gimi bakata de ka politics jong i kaba lado paidbah uji yagi kita ki terwai la de banong ki sakri tangkawe ka bungi kular kalong batang banle hok MP scheme MP yo sanklur haga shisnam kamor haga sansnam arpu sanklur lade 8000 san spotlight tengka bansam shaka cheki life hundred pligi constituency ki bahap kum haga ni shalom parliamentary seat ka sosi kalong bon bom tip ka bakum kata namaram dom bayathu ka bakum kata bagadon ka bakum kata nalor kiwai oki paidbah kata kadai ka kamram jong bisakri nanta nalarong hapo kayeng dorba thawan kay ka kamram jong kita sakri ka pilajit ka kamram jong bisakri kalong banyeng banyatai banyasat nagamanta jongnu am nagamanta yaladi naikay ka bangi ihekeni kisi kalong don kajingya tai kajingya mo kajingya kren nai nagamanta ban mantoy yaladi ilai i kita nai shakri ubau paidbah lagi ila community bon da yang hamtu onyen banyasat banyatai pangla pa e abo phai shikatham ri bhoi sning block lele ngaget tip katnumut da breng job hi batip kane sning block ladang bakla kaladon nado usnam khat khandai spa sam phosau ka snam khat khandai spa sam phosau oh karota ka strong ka jalan kham slut he ban ya ka jala ka jongi ai dengi phai tang ni sning kai ka sning kari bhai ka e kata ka district ka bangalayo e ka nam aspirational district ndai ban snow sarong ngire ban le ran namar bale na shu ai nuksa kai ban don shu hari bhai nga ju om ka khando ka basbo nidon ka mar po khando da dengi le chakiti yithan dan te tar ki ke mau te granite ubangila banyo nanta don shibun shap matum ta ter ngidon ki jaka jmo kai ki babun haga ni dong da thain ka jongi ni kari jingri kani ka jaka ka bakhlantam haga ri jingri haga rap karyang ngeju ong kala banlong ka plyang ja ya ka jalai borok khawai kata ka long ga jing shisha ko ki paidbah phai shaki ei ka bangidon ngidon kani ka highway ngidon ke airport hante ngidon ke tanap rekam juga sarkar India ko pher nei paidbah ke ka baja trennya ke airport lajan sopos nam menta ke tuki leng sun ki bahe kem patla ban hial hante namar bole bakam patbian hadin sampau ligisnam kamizoram kabalang yo jela dan kham hadin bani kayo ya ka leng sun
kabaki len soin ki bahe kila ban hiar hantu ban hiar ban kier hantu agar tala kabak kham sadien haki por menshwa kalong kata ke international airport boleh ngabo ia ka jengkli shano kita ken ke banjeng banyasai kata ka thong ka jongi ka voice of the people party kalong bagani ka kenti away naki mat jong kabau lek ka VPP ka lek supai ba kong ado paidbah u kersha dingi ngen dawa ya kaban penkentiu ya ketika umroi airport ya ketika Shillong airport saya kata airport aga bangi i ki lensoin ki bahe knamba ngen yoken ki brek wan ban jokai ya ketika jala ka jongi kem don kam shu ban hiar hapok goti ken wan hangne baraba ki wan hangne mano ban mentoy ki tu ki try kali ki mentoy ki tu ki badon ki jaka bansa ki hotel ni ki homestay bat kum ter nai kum balong menta ni i ala daya hot ki kun somla kat tu ningot sho hangte hapo mo ketika point hangte bang i ketika highway ji nyo katno tuli ki kali asam ki bakir ki bahyar ki bawan kit ki turis banwan bot jungok kai hagat chiga jala jungi namar ka jingi thiang ka jingi tanap chogani ka jala jungi khamyar bandon kita ki jaga jungok kai ku bodon mangi ni don not ko ki paidbah nai ka sosi kalong ko mangi ong kari ka batut ta dut bat kangap shisha nagani ka ri ka jungi o ka tut ka dut kangap am se ki pla tengka chong ha jungpi nai ki tut shawai shari thor ni harapan bu full stop de bokum kata kenapa kena ka spa ka bangi don ka spa ka bo blai la kurku yangi kamne hapo kari kari ka ba e chongi kata ka dai ka wei ka lat ka bangi kwa banle kai ka belajar ha ka kenti ka mentah ka sarkar India ka penbra ya kata ka CUET ka entrance test na bantagi khna kiban pule hapo nehu kiban pule ki college repair anda dap ka class 12 hapan pass ya ga CUET lem kumta anam don jaka anam yo bandrung hagi college lem da pass ya ga CUET amla bandrung hapo university nai kai ka baja ya ga jala jungi shu pryang bai khat baong ka Delhi ngabo e ka jingkli oleh botok MP jungi om sim yang ken ban persya ya ga kun kata namar boleh kadau kalau bangim pat biang ya kita jaka kita ke test center hagani ka state ka jungi ni shu pryang bai khat baong ka Delhi pitep da ka jing pryang kai ka baja shibon ki khon samla ka jungi kila kot no ka jing pule kimyo shu ban batang ya jing pule jongki shaga degree ne chaka post graduate boleh namar ki hap ban le ki exam jongki shabar jong ka jala babun bakata ka jing pentepru ya ka bagi hap ban ne ki test kalong tang shisgi ne asni shwa ban ne ki exam bakala bu ya ka jing jong ki babun o kham tam ne ki long yin long sem ke ba kham duna haga yok ka kot wei bala ban yok ka pisa kum tu bannet by aeroplane nangta sakabai sa kabai motion ki jaka ke bomtip jalai ka ping kita genomic mat jangi sa parliamentary kem sim yang bannya persya ka pediang bet kat ka bale paidbah ni hap banyen banya da yala ka jong ka hok ta ka dei ka voice of the people party ka ba ka ni ka kenting ibu ro kata bangin dawa naga sarkar bahkan penbiang shwa ye kita test center shwa bahkan sim ye kalau kerai amne tang kata kai ka bangi hagane ka jala jungi dan shibun ki office trekam juga sarkar India kita paidbah katkon ka notification juga sarkar India kalau bu ye kata kamang ba ka group C group D naga mata kito ki batrekam group C group D kalau sab hu saw naga shispa kan dia shanga shapi ki belong ki try jaka ki try muluk ki nong shong shlong jongani ki jala jungi hangno badon ki tatrekam jong sarkar India try shlong ki dei banyo amduna ya ka sab hu saw naga shispa jayu let hantai po CAU let high CR let hapo nesat let haneri let chikit jaka not become a pair jong sarkar India okay paidbah ka sosi dei de ki wei pot ki bawan shano ka bha ka jongi shano ka hok ka jongi kata ka dei ka bangi khwi lanti nai ki ta kan ki shakri ki bau paidbah unjir banyeng banya sat ko ki paidbah naga menta ka hok ka jongi ala dam
mangi kiba snot mo yau tau sha ubatar mano kibam pong ka juti kirim snotu hangno tau sha utar hangno bapang ko ki paidbah dai na taka daw ka VPP kami ya ka banya konru ya ka MP election namani snotu ha Delhi ru ngi hap ban long kita ban don ki ban mikmat nagamanta kuma khat samnak ngut paidbah nong song slong jong kani ka ri ga it ke dongi kiwai ki la banu snotu ya ka dai na taka daw kong ka party ka don ka jing kitli ka party ka baran ka jing smoke ya nagamanta ka ri ba ya ka chat ban riu ni mi kan shakmat banyak kon ru ya ka MP election na so borong ya ka party ka bla ibet ya ban long tau kertong ban mikmat ha ka MP election bat nga kum utau kertong uba ka party ka la ibet ngam kulare phi ka beneng ka khando ko ke paidbah ba it ka bang kular kalong tang bangan sakri hok lalu paidbah u ibet tang ban sakri hok bat ban le hok u paidbah bat kawai pat kalong kawa kular kalong bangaram syat kala ya ka party ka bangila don bentaban seng nanam syat kala ila ka ri pada ka jat kan riu ka bai shoban shong na kerpat na piki paidbah ka bai kombangi kum kinongelam nya sai akmat ublei ya ka ba ublei un thautma ya ka ni ka ri ka bai ka dongi un sedang aga bedai bat ka संसार khadar banyak i aga ka संसार khadar ka ba kat kun ka nong remblei nyemtep haruk kat no upaidbah un priang nai menta bangi i kat ne upaidbah kat shabale wan ya ka ban kersan yangi paidbah ngasukwa ban on oh kai ka bangile to ka nomlong daga ba jing songshit ka voice of the people party kam kwa upaidbah un shu songshit ye to ka jing roi kong deng kong na mo wah ngem ko ek bangin sushat song shet rei ngin shat namar bale paman nilai I shisha kom bangi trang bat kom bangi angnot namakin kisnam barok lalit no nanget kumoyo snow o jongi menta paidbah ngesno kan baga jingmi joga voice of the people party kam dei ka jingmi ka sujaran khat ka dei ka ya bat ka plan ka joblei na kren ya kata namar ngai lade ngamju pho snew bangan rong syagani ka jeli kata ka jeli ka baong borok ka bajaklia ka jeli ka baong ha ka election klampi sa amlong ne paidbah da ka mensim jong jing sokhya nga shim ya ka rai banyak don benta ya ka ban penkhot ya kata ka politics ka bajaklia nanget kombangi I haki yang kisam ya ka bajaklia nginum sha nginum la ban petsa komure ramba ngamla shu ban pet ya ka jing jaklia jong ka politics kaba iltong bat kabla kata ya ga jim ka jonga bat jong barok lang dai na ta daw ngami bat ngasuk ben banya don bentalang bat iba aden iba lang president jong party bat kum ta ko ke paidbah ngimi shakmat isbo ka jing shanya hoble bat ngi pai shu paidbah ban yatho yu paidbah saga jaj pen ban kren ye ki nongrem ban ye jing shisha ban nget scam lu bo paidbah on yai kan sha ni hage jing dwai ke dongi bat iwei shoban song kai ka mo ban ong phi ke la kersan yangi ke la rai ban ai ka kti kaman ka kti ka diam ban ji ban ya rengkat bat kan ka lenti ka ba ka VPP ka pi na kerpat ka ba skorit kombang yo snow o mentate mo long meeting ke de party te lan breura mo long part ka meeting jong ka VPP te slay paidbah tong inaya kan tho ikiwai ngin ya be jaga kelanti kong bakat mo ngin long ki bas noret ko ki paidbah nginum sha bagajing sarong kan yo jaga hani ita ijing kerpat komuta nangilam jang parti namar bale ngakan mau ila diru kira kheben mo VPP yu ita mo a parti yu ko bakum kata kawan mo hagat ko por house nam arajar arfly na khot yangi ko ki paidbah kibla ai kibla rai ban kershan yangi na kerpat ret tonginum sno sarong ngin ya da garanti kabas noret nginum sno sarong nginum kren kan tha ya kita ki wai em ba kita ki wai ru kan yu ya kan ga jok garanti in dwai na kan tha jok kiru pamar kiru ken phai namar ka voice of the people party golong ka party ka jong paidbah
kabayeng ya kaban thau thamai ya kaban pen em pen pha pen klador am dei tang ye kita kino kesan jaga VPP nai kabat tho kabat thrang bat kabat amnut na kaban ta ka ri ba ka judge pen rehi barok away banai ka jing sngan ka jing